Kublai phi baro asai sin pat ngapriang sobhai phi shakaneka channel khasi kitchen. Te menta kasngi akaneka video ngan pen iya phi kumno bangin share jimbam di isha da upan. Lane ngila ban khot upan bol lane u pan pelon. Te lada pisutuna deki video junga agar pat dia phi bapinya like, share, badro wadang plat ban subscribe. Badro pila ban follow yenga ha Instagram bat ha Facebook. Ka link pila ban yo na description. Te ni kong ngin sa yo pan hadin nang ta ngin sa ai ban ngin sa pon kumba khatsan ne at 4 minute ye hadu baun da jamba. Te hadin bala adap at 4 minute ye kum tu pan ula jam nang ta ngin sa khat ban ngin sa pendai tha shpang. Te uneu jajing bam ulong we na ki jajing bam uba ya bang bha na du ki khna red hadu ki ba la rang baru. Te ngan ki kaya phi kumdo bangin set haying da ka ba suk bha. Te ni kong ngin le kumne da ka jing krut muli. Te ngin sakrut rit kumne da ka jing krut muli yo pan baro. Te lada pimdon kane pila ban pendon kam da ka samoj na ne ka pro. La ne phira ru ban su pen pra da ka kti. Te hadin bangila dep krut lut kumne baro yo pan mentapat an sapeni phi sakiwi pat ki jingdon kam. Te sakiwi kwe ki jingdon kam ki ba ngi pendon kam hangne kilong upiat nang tau so men ken nang tau rinsun nang tau using nang tau ni usladhonya nang ta ngin berlang e kamlu kendiat nang tau shenrai kendiat nang tau ni usok mungkin powder kendiat te ngin sa lang kendiat ya usok mungkin dung te nang taru ngin sa lang ka penyang kendiat bat ro ngin sa khemlang ye ka so jau khendiat. Te hadin bagila dep thep lut dikituki jingdon kambaro mentapat ngin sa khle bha kumne. Te kituki ba don kunret lane ki bomla ban bamsat phila ban nai ai sat ro omnilei. Te hadin bagila dep milai bhai gitu baro mentapat ngin sa ai ar samoj une u konflor. Te une u konflor u yarap yakini ki jingsho jingber jongi bakin ya bit bha khnang ba kin laj ban pa ya kapor ba ngisdi. Te kituki perlok ki baju pe ya ki video jonga lada pimpat ya subscribe na kerpat nya phi bapnia peni ya ka jing kersian da ka bapi ya subscribe ya kaneka channel jonga. Te hadin bangila dep kle kum tu baro mentapat ngisa kelain pen pelon yo neu pan baro. Ni de ban ta penyang akti kendiat kumne khnang ba kan nombit. Hadin nang ta ngin sa sim akti kendiat kumne kat ka jing kwa jongi ya ka jing he. Nang ta ngin sa kelain pelon kumne. Ya ka jing he jing rit phila ban kelain kat kaba phikwa. Te ngin sa kelain pelon lut kumne baro. Te lada pikton ni ban ong ane phikwa ban ai jing mut phila ban ya comment. Nga kermen scam baki jing hikai jonga kilong ki basuk pat phi laban yabut.
Di hadin bangila adep kelan pelanut kumtu baro mentapat nginsa penslut ya ka umpnyang. Ya ka umpnyang lada pila ban ai kambun. Krang ba upan un i ba. Daken mau bangim de ban penslut tan ya ka umpnyang. Di hadin baka la klut ka umpnyang nginsa tep kumne uwe hadin uwe. Di hadin bangila dep tablet barok kom tu nginsa kala kom ne kenang ba kini kiba najrong ru kin ilang. Di hadin nang ta nginsa kala spang kenang ba unom ingkong. Di nginsa sedi kumba san minit iye hadu ba un dalong sau ba kom ne. Di dakan mau kapor bangi kela komne nginum deiban kela than khnang ba unom pai. Di hadin baula sau ba komne baro insa khatno syarut. Di lada pisau tenat ani video jeng betoi ini ketika video jengam takasngi ngakarpat ya pi bapinya like share badru anam nyoklet ban subscribe. Di lada pikwa ban ongi pila ban ya komen. Tangkap tahi kublai subun insai kenduk pat haki wiki video kiban sawan.